Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Ka kynhun ïalehkai Paham Birthem Sports Club ka la ïoh rah ïa ka nam lahduh ha ka lympung ïalehkai football kaba la pynlong da ka Five Brothers Association, da kaba pynliem noh ïa ka kynhun ïalehkai Nongkhrah Paham Jri Sports Club da 3 kol la nod. Da kane ka jingjop, ka Paham Birthem Sports Club ka la ïoh khur ïa ka song pisa kaba 10,000 tyngka ha ryngkat ka trophy, katba ka Nongkhrah Paham Jri kaba la wan ba ar ka la ïoh khur ïa ka song pisa kaba 5,000 tyngka ryngkat bad ka trophy. Ha kane ka sngi la sam ruh ïa ki khusnam shimet ba kynthup ïa ka nam Best Keeper ba la ïoh rah da u samla Augustine Narlong jong ka Nongkhrah Paham Jri Sports Club, ka nam Best Player ba la ïoh rah da u samla Cleophas Makri na ka Paham Birthem Sports Club, ka nam Top Scorer ba la ïoh rah da u samla Wilson Makri na ka Umngei Sports Club. Kane ka sngi kaba mynta ïa kine ki artylli ki club kiba kan sa pyni ïa ka sap ka jong ki ïa ka jingïalehkai na ka Paham Birthem Sport Club bad na ka Paham Jri Nongkhrah Sport Club ba phi la poi shaduh ka thong jong phi ka final football. I Bah Nicky Kharthangmaw, paralok uba rim uba jah, uba ngi ïa lur ha ki por iba la dep. Te mynta ngi la ïoh la ka jong ka lyngkha, ka umsning bad ka nongpoh. Khublei shibun ïa ki nongryngkat ka jong phi bad phi la wan ban jngoh sa shisien pat sha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi hangne ha Pahambir. Hangne ki don kine ki samla na ki jylla Iewduh kiba la shu dep ban ai ka entertainment ka jong ki. Khublei shibun samla, nang kiew shaphrang na ka bynta kane ka sap kaba U Blei u la ai ha phi. Nga don hangne nga wan i MDC jong ngi i Kong Magdalene, i u phah ïa nga ban wan ban ïa shim bynta lang bad phi, ba ban phah ruh ka song jingïarap na ka bynta kane ka organization kaba la organize ïa kane ka program. Ngi ïa don hangne u Lyngdoh jong ka Raid, ba long paralok ba ïeit ïa sngewtynnat. Ïa don lang hangne Bah Hoping Kurbah, ba ïa wan ryngkat bad nga, nangta ki rangbah shnong jong ngi baroh kiba ïa don hangne. Kane ka organization ka la wanrah ïa ki talent bapher bapher ha kane ka jaka, haba ngi sngewsarong na ka dong na ka thaiñ ka jong ngi ba don kita ki riew kiba stad ban shad, kiba nang ban la long thik kum kito kiba pyni hapoh TV, kiba shad katkum ka juk kaba mynta. Te ngi ngim sahdien shuh, ngi nang mih ki sngi nang mih ki por, ngi nang nang ïaid shakhmat. Te paralok, ngan ym shim ïa ka por, nga sngew ban ai khublei ïa phi ka team kaba jop, ba kumjuh ruh ïa ka team kaba ym shym la jop, hynrei ngi khmih lynti pat ïa ka por kaban wan phin sa nang leh kham bha. Hynrei kaei ka thong kaba khmat kum ki nongïalam na ka organization ki pynlong ïa kane ka tournament, ka long ba wanrah ïa phi khamtam eh ïa ka jingkoit jingkhiah, ba kumjuh ruh ïa ka mynsiem kum kita ki rangïalehkai, ba wanrah ïa kata ka sap kaba phi don. Te sa shisien nga ai khublei ïa phi, pyndonkam ïa ka sap kaba U Blei u la ai na ka bynta jong phi. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh, U Blei un kyrkhu lang ïa phi baroh. You're a good soldier, choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When Mawblue, 7 kyrteng, ka Pahamryrthem kaba saw stem.